chân mình bắt xuất bậc men như phi par lagi way mentanga dan hangnya ban yetu kana biria biria balu kapha kumba ka power u asap ka ang ki biria dei por how lu start kilometer wai ba ane ka tin parang par ka ang job is the best medicines and a smile is power and a smile is the best medicines kita kikintin hoaj ki down shisha ka nang rem bar ka biria par kam de banlong ka bakta yano ka bakta mat yong ya kan snong ya kan kajaka la ne yauno no briu kan no ka briu ka biria ka de banlong shisor shita ka ba shupan kmen bat tan smopha kata ka biria ka long ne shisin la dan weiba ba mut le shilong akali hasura pat kat bodang akali lawan ka wei ka bas na lawan ka wei ka bas ula kiu ka ka bas kat badang ya kita ka bas poi shitang nanti uta konduktor janga bas ula lumbai shong kali anda la lumbai shong kali hangpa ula ya na ka sit ka basya khamat kumta ula ya der poi ha wei ba ula kali pan ban eba pikiu na ese kumta une ba aru usu juba be tang shisin juba ngakiu na jingkhang balai ba